Kublaya pi baro ka step ka bakiman pi baro iwe bat kham tam pi ki basngap bat pe yakani ka program jangi menda kasngi nakalyang jong ka Deep Jyoti India Foundation haring kat ka jinge trailang bat ka donbosco media network in kumshi banta ban rakhiye ya kasngi ka bala tip kum ka International Day for the Elimination of Violence Against Women. Ngin wan lam shpi ya ka jinge Kren Halor jong ka Phang ka bangila ai Kumno ngin le ban rat Diengkhong ya ka jing Shah Banbein la ne ka jing Shah Khubor ki Kynthei hakani ka jilla ka jongi te ngidon hangne ya arngut ki reu shampang ki bala tre bha be de bat kini ka Phang ka bangila bo menta ka sngi iwei na pedeng jongki ide ikong deti majau nga thrai pia tip ha i ilong ru EMDC jong kala kra amal ki constituency tingi pidang sobhai pi kong deti shakani ka program ko jungi bat ngi scam ro bangin seyo banya pelio jingmut bat pi habai de bakani ka Phang ka bangila bo ti ngidon ru se iwei pat irio shampang kata ikong Agnes Kharshiyeng ngatrai ikong Agnes Kharshiyeng baro hingi tip hai ka kam ka ba iju train na kapor shakapor bat hakaju kapor ide inong tre ide social worker ibala pau bha po ka jala ka jungi bat ilong ru hakaju kapor i president jong ka civil society women's organization tingi pidang sobhai pi kong shakani ka program ko jungi bat ngi scam ru ba ki sembo perkhat bat ki jinga pelio jingbut ka ba pin sakren menta kasngi kin serap bat kin sa aji mentoi ki pai ba ki basngap tingi pidang so baru epi baro iwe ki bapet yangi hakani ka por hakani ka YouTube channel ke jongi bar ngi scam ru ba kombangi tip yakani ka sngi kum ka International Day for the elimination of International Day for the Elimination of Violence Against Women ngi kwa ban habangi Kren ni ka sngi ngi Kren Phang ka jing Shah Khubor la ni ka jing Shah Banbein jong ki Kynthei kalong ka Phang ka bayar hadu kata namar kata ngi don ni ki arngot ki sham Phang ki ban Kren khamba ti kham da pen slam shu hi ngan phai menta she ikong deiti majau ti kong deiti hakabas dang kat kum ka jing perkhat jong phima ke e kata ka jing Shah Banbein la ni ka jing Shah Khubor jong ki Kynthei bat balai pisngo bangi dan kam ban rakhi kerpang ya kum ka ni ka sngi hakani ka jela jong iro kublai shibun ivanisha patau ba fikot kerpang yang syakani ka jaka menta ka sngi mangin discuss mo ngin Kren kendian shipang kita ki jing Shah Banbein juki Kynthei kublai piru ko ibedai bayi don lang bat ngi hakani ka por kumjo ki jing Shah Banbein juki Kynthei ki bubun ba ki bun hakil bun kiliang te ki konteks mo ka jing Shah Banbein Kynthei ka de kala bende hapo ying hasem ka de ka domestic violence bengi ong na ulog ne na ki mo hana ki male members bedon hapo ying ne ki mo te lane ga ba Shah Banbein ki Kynthei kan de hapo ka jaka ka batre workplace jongki ti kala adu bende ba Shah Banbein hapo ki mo ki shinrang ki Samla te bunjat ki jing Shah Banbein ki Kynthei ti kadik ik balong ka basngosi ka bangin yu iba wat hadu mentaru ka jing Shah Banbein kadang don wat lado don kita ki an bala shnahi de ka sarkar India lani kum bang yu mo ya ka Convention of Elimination of Discrimination Against Women ka badika International Treaty nadu 1970 something 76 tarai kala mi ka treaty hindai till date bangin eliminate ya kata ka violence against women kalong shisha ka ik ba e ngidon ki an kum ka sexual harassment of women ma hapo ki workplace kita haka Jakarta jong pi ngidon kata ka protection ka baka bangila ahi ta ka sarkar India hindai hadu mentang ngai iba don ki office ki ba pen ya kani don ki ba shimkya ba don ru ka ba kim tip hiru ka meaning jong kata ka bambut yo te bun ki Kynthei ru ba plima ki Shah Banbein ha ki Jakarta jong ki ha wa jaka ba per ndai kim tip she ban pai ana ma ka duna plat ka awareness ti domestic violence rukum ju ngatharai man mo bun hi ki pat ba jungi kidang kim datip thante ka bambut yu kata ka domestic violence ka ba shale ben mo yang lo jong hapo ulok lo jong ka ba long shisha ka ik bas ngosi ba wat lada kilet ban mo complain ya kani shapo ka shaki police station ne komni kumtai kibun kibam ju da kamshim tiknate ya kani namar balai ong shukum no namanda Kren ni pulit ru sko kumbade ki ong ba ki Kynthei ki dawan mata ki lai wan lai complain la shai pa lai no
Kalau kum ta gidon mo for both sides even das ngap kalau yuba ti ri bun hi kin thei ru bapli gidon sha ken ha ka jing sha Banbein han kim tip sha iba kin lete namar kam da don than ka jing ram ya na ya kaliang ya ki ken tengas ngo ba la de inside time ba ngi mo hadu mentah hingi ya le hi ban ya train na mentah kin thei bun ki kes mo ko ke bangi lai rap na mentah kin thei te ngin sa poi syakataru let's say bagi nekren kam hadian mo Phang jong kata te hatu pisngo bakalong ka badon kam namar ba kam ka jing ong jong pi menta kala contradict ken dia dei hatu ngisngo bakalong ka badon kam ban rakhi si shai ken ke sngi mo gidon kam yes namar ba kajing cha thombor ki kin thei nga kita banga ai fi kadi we ar mo thara ke jing cha ka don hi tang bar overall pada teng yu iba ki kin thei hadu menta te ni kadang don si sha ka jing sha le ben ken kam tam mo ka gender disparity hano ru ngi ka lada wat hapo ka jaka bagi sa bagi ru nga thara ngim lai na kata te kublai shibon kong deiti ate menta pat ngan phai no she ikong Agnes kong kombangi jio EAP na kapor sa kapor haki rensan jigi media bat kom juro ha ter mo ling baki rensan ba per ngi iba philale bun ki iki kamban kin tiu ki kin thei te nga thrai phinla ban matai khamba Halor jong ani ki jingkali ba ki ekta ki jing sha Banbein ni ki jing sha thombor ki bikiriu kin thei ki mat kham tam e ngina ya kren e hakari India bar ko we hinde ngina kren tang hakani ka jalli ka jongi ma tang hakani ka jalla ka jongi ki ekta ki jing sha thombor kong ki baki kin thei ki mat hakani ka jalla ka jongi Kublai shibun Ivanisha la khot yang andi te kublai kong di tiru te ngasu yo ban kongrat se firu to kata ka jinglong jupi te hawat kata ka jingya keren Phang kata ka rakhi mo aso ngi di ban rakhi man ka sngi am dei tang itai sngi ken namar kata ka jing ka bashui rakhi tang sisen ndai ka jing jung ki brio bode jung ki Kynthei kam tam kalong man kasngi te kumbai ong ikong ru hayeng na yeng lani wat ki haki rukom bas jing jung ki Kynthei ba ki ngan ki long ka jing touch nong ka jing sha kini jaka ki jing ki kam baki kwa ki kam ru baki dei ban yo ki kam bo pli ki la apply ki la alai katuru kala along gum ka thombor ba phi kini hok jong ki nang ta ki don ki jing trafficking ba phi ki persyang ban khro ban ai kam ban ai jam rei ki alam ki pinia ban shaki ni ki spa ban hap ndai kat kum ka jing ai kata ka skill ki ai kata ka ban late daka profession subu ban late beautician da poi shata ban late kemet but kita ki ba bun haka jing duk kinang mut ban yo hok ya kata ka kam ka and ki sha exploit ki Kynthei but ki don ru ki besha thombor hayeng da ki bun ki de incest ki bana na yeng but ki kes ru Shillong jar te but ki don ru ki ba ki kwa ki hok jong ki tangkali jengkali Phang gini ki scheme jong ki ru kita ru la long no phinum yo I kata ka scheme jong pi phinum yo ka khau jong pi phinum yo kata na da pi kali jengkali ka tu ru ka de ka thombor but bun ki kita kan ki bangi ya kendu ken te kublai shibun kong te menta kumningan phai bang she ikong deiti phi kum iwe na lor ba philong kata ka nong yalam mo jangka la imkhra malki constituency philong ta ka MDC but ngiyo iru ba habangi phai sha ka sanhi ma sima ha ka ni ka jala ki jongi ngiyo iba ngatrai phin min jor baro arngut ikani phini iba ki du na ha ki nong mi khamat ki badi ki Kynthei ngatrai wat hapo ki HEDC mentaru phia don tangka nungut hi ki Kynthei te habangi phai sha ka shikin assembly ru ngi ibe ki du na ba ki nong mi khamat ki Kynthei ina ya Kren ni kata ka jinglong minister jongki le hinre in ong shatang bakin cha ajit tang kom ki nong mi khamat romo ki ban mi ki constituency jongki ka du na ba te thrai hatu ngila ban le Halor hatu phim sngo ba katar ko di ko we ne peding jing sha lo ngila sha side line mo ba ong ki nong we
ngim yo ai kata ka platform le si ba la ka Kynthei ka yang ji asngau ba ki ong ba ka Kynthei te kan habban bunsin te ka habban pet ya ka yang shitja kam la e ban pet yang hi upai ba kum ka constituency hi bar koi te pisngo ba le thrai hatu ngila ban le ai ha bai dei bar kani kong dei ti hỏi mà cái reservation như cái Kynthei kata 33%. Kalau don tambah implementation ya kata ti ngatarai kadang kam jangai pi. Ti kumha kani ka ma ka state jungi ru jo hang ni ru menakan ni bangile ke MDC election. Ngai iki duna ba ki Kynthei ban wan chakman. Ban chiminta ban ma ban ya aireng lang kata ka election ke. Ti namar ba ngatarai ngam tip namar ngai la di tengam don kum kata ka jing perkan. Nga sngau tanat hakan kaliang bad da ka jing yarap hu jong try kan rat nga la ban wan chakman ti nga ngai ki wei pada te ki Kynthei mo ngaru nga advice ki ban ngaju ong hiru ya ki ba pidi ben yawan lang te chakman ho ngaru nga di ka Kynthei mo ngam don jing e pada ngadon kun ngadon keti ngadon ilok hayang andre mo bat nga bulkam kan nur andre ya ka yeng tengam la hi ken ban e but ika ni ka kam san pertheiru ka dik ik ba mo la san dur hi utrai kan radinga but ngada smotanan hi bentre namar mo ka profession jonga ka ba mencuaru ngadon hi bat ki ba but hadu mentaru ngadon bat ki ba ti mo dangala ngabu ka poru hi pat namata ki kun namata ka yin kesem jong le jong ru ka banga ai hi ka por hi kun ru mde ba nga shu ye ne ya ka yin kesem re hadu menta ngadang shed hi ngadang trikam ngadang lubieng ngadang pen krekot kun ngadang pen sum kun but hadin kita paro nga pet sa ikipad ba nga le changing tray ta kam don problem te takadaw ngadang ong ikipad ba ki Kynthei ru fidei ban ma wan lang siya kamadu ai time jong la jong nabenta ka society jong pi nabenta ka mo ka riba ka jai ben jong pi ban syakri nabenta ki pad ba ti baro hi te nga tharai kim da mo ka don lala ka jong hi ka im lala ka jong hi ka jing sngotanan hare ki Kynthei hi ki bakwa pade ban wan syakani ka san hi ma nga encourage ki nga ong hi ki ba pidi ban yawan ban ai ki tilang namar kamtam bun hi ki Shillong ba si sin hi balawan ki Kynthei te long ka kam kuit te ka kam ka jamru ki kam trai ba ki Kynthei namar ngi long meticulous ba ki Kynthei ngi dapet ba do ngi dapet ki hadu ajing trai ru ngi dapet ba ki kwat sla ki ni kita ngi dawa tingi nadu ngi dati ba te ki si eru long ya trai ba ke te takadaw ngaru nga ya wer lang ya baru ki Kynthei ke menyawan lang sekali ti kindiat nei kong Agnes nga syukwa nga kwa ban kili na pi kum kawai na piring kinong Tremon ngo bahagi bla tre bor ba na kabenta ban khamtam e na kabenta ki Kynthei ki ba sha thombor ka jala ka jongi pila let bun le si ki shnong shakinong kandong roma bat kum ju ruhang ni hasor Shillong ki bun ki bawan shapi ke e trai kong ka daw ba ka ba penlongi ki brio khamtam e na ki shnong ki thanyong kandong ba kim tre ban wan shakhamat adin beklangat hakan ki jing Shah Banbein ngi ibun ba ki Kynthei ki ba Shah Banbein mentar ka jing don jong ka rensan jong social media le si ki brio ki la kham Kren openly moj pangkani henre ngi phai pat shnong kandong le si ki dang kham duna khandiat habai de ba kini ki jing pendan kam kini ki social media ki balai ka ba penlong ki ba bun apne kini ki case ki dan bawan report ti shakhamat dan bawan ban ujor shakhamat Kidon hi kiba report. Ti henry ka Shillong no ba bun kiba kimtip kiting ru kitarai le se ba hapsiu pisa. Henry haba fi one complain pim hapsiu pisa. Ti tangbalak ataru kasuki palat ka jing ai hok te. Ti ka turu ka kenran ken. Kisngomba marsen sedang lahap ai but teng lahap lech pokut ai statement fiap lech hadu bun sien teng ki dates ki ba suki but teng dali ai ka jing mudui po ki police station ru ki bam yarap banya tho pentho den da kim nang ban pentho bade la bakala no karukom tho karukom ei ru namar bun kinong kondong kim dan nang ban tho ban e ti kita ki
let's say kadon kata ka jing iu haki brio ban tiang ban ai kata ka complain namar kam haki hi teng ru kidon ki jing Shah berngem na kinong le subu ki balik snew ki la pha leng ba ki wei pat ban pen berngem ban penting yaki kata ru kadon tiki jon la ijong ita ijru kom iu kan hendrai haka jing ki ba bun hi ki kwa ban mudui but ki don bet ki ba ai hendrai ki mi hok loi te ka bas daki snam hadu wan mangir ngi so le ran ban pen ong Kamat ka let's see ki karukom ai ka jing bisha let's see ka kam shimpor deh nomor kata kalong wat ki ni ki jing kitang bakin wan idon iwe ba wan hadu kandai sin chakut suong ba idlong dedicated ba in lek tenrai ngiru la so le ran ba pli ban ong i ban lek ban chania ya ta ka an chania la so ban ong chania hau dieng puut kapenduk men siam deh ye kitu namar balik si tang ki ba mat hi ki small namar tu kim ma ba pli kim yo ya ka hok shisha ka simpor ba ti ngidan hani kong deti ibalong ro inong esat an im tang MDC ndre ngakwa ban pai je pi bali kalong komta bali babun kini kikis ngala jiyo sngohi ya kata ba ka jing ai jing bishar ka islam prat nama kata ka penduk men siam noi ki bawan ban ujon ma ma kumban shu hon ngarung ada inong ya sajan but ngarap keren be ya ka jing Shah deh kaba dapat dalapoi hakot penong bet baka ma ka kas badi ban pen kloi be badi ban suk be re teng ru ngatarai ngim de tan ban ben thani ko kot deh ma ki don sipun ma ki aka hapo jong kataru ban file ya ke so kila file cha police station ten police station kila wan cha court te na court pade te namar kibun fi ki kize sa court ru ma kibun ba ki kes man kasngi kibun te kat ban kasyong ki pulit ru kat ban charge sheet ki pulit kat ban wan ra kat ban poi hapo court te ki khot ru ma namar ba menta kibun ki kes kat ki ai chi banai ka bai ka kes te definitely kan long kan slam bet teng pade ka court ka don on holiday lani mo don ki nakaliang jong ka prosecution claim one ne maybe ki witness kim one kalong te kom taru teng pat fi pha ki shiti mo shayeng ki notice ki summon teng kampoi ne ka jalenti lani kat ban one ki to ki witness cha court ka slam te ka don shipun ha ki jing you can hapo jong ka long ki jing te de hang ta ban sa pending ki case ken ke de hang ta ba pending ki case tamba menta pa de te ngayu iba mo ka ko ka sim kya ngai ka kam kloi hi kam da slam than te but both the parties hi ma shu ong no baro ar kliang hi ke di ban na kliang ju ki lawyer ju ki di ban sim kya te na ka prosecution ru kum jo ba ke di ban sim kya ka case ban pen kam pen kloi ken hari ka court lite ka papli ka court te ka shong bet da de ki si bakila bu ka dit mut ki shong bet ki ka don bet ken man kasngi te kum ta hi ngatarai ngi ban habai dei ba kata namar ba ngala alap men shamo ba namar kum ko ne prengi betration nong kendong haki snem bala lit nyo ngilap ba kibun ki Kynthei habangi Kren pangan ki jing Shah Banbein ki pat sngo thu hiru ka dike kata ka jing Shah Banbein nama ki sngo ba ushen rang da ka buram ye ki rang ba ushen rang mo ki ba pet ye kan ka program jingi ki sngo ba le se ushen rang udei ba uba Halor te ke ba ule you know kadan ka license ban le te fisu to tikim sngo thu ba ka de ka jing in one way ka de ka jing Shah thombol ani ka jing Shah Banbein jing ki hinde ki klat dar ngi phai bha sha kata kisngo bakam long le se kam tamo nama ba ulong ba kham Halor na mar kata udan ya ka hak ban le ki kinu ki kam le se wat la da ka kata ka jimut je per khat jong kiru tekin diat ngan phai she ikong pin lap ba kong e kan namar ba ngajukan mau haki por men shangi ju pi haki kot khubor na ka por sha ka por ba fi sa nya ka benta ki Kynthei ki babun ba fi arab ki Kynthei ki babun ki ba Shah Banbein mo tiki bawan sha pi pin lap bat pin sham nga shu ko ban kili kindiat ka ekata ki stigma ki ba ki Kynthei mo ki ba Shah Banbein ki hap mat lan ki hap ban yat ling ba haka jing kan do ka jongki
kaba ki Shah da subuh mentah ki mudoi ru Shah Banbein, Shah Kren, Shah Kynthei, Banbein, kin ong kabakumta, Kynthei kabakumta, kin tiki Kynthei ki don hi kata Jing sngo jong ki mo, kata Jing ladawan Shakman, yo Shah Kren da kumway. Te bat ka Jing Shania fi ki subuh Shania ki keno no da kumway. Ti ki bon ki mo ki laki jong ijong ita ijing ayu kan. Te kum ki Kynthei ka Jing long kum ka kemi ka long kum ka brio ko ba dap da ka Jing i dap da ka Jing ai Jing sup Jing kwa ya ka Jing sup handrai lada don bade da kumway ki long kim don shu ka Jing Shania kim don kata ka mo ki ngomba kata ka support kata ka ayu jong ki don ki bam ki ngomba la subuh ki Kynthei ki la ulok la i ki miok ka baibam ti ki ngomba ndang ngalik mudui nganum yo ka baibam kum kita ru ki don ti ki don kita ki Jing bam kwa ban wan ai bat ki ngo kata ka Jing la ran jong kiru ba o kin saong ba de bam ba kadai ka Kynthei pi ka Jing keno kan wan de ka Kynthei te ki ta ki Jing yu jong ki kan Te bat la da ki Kren ba de kumbaong ba ka subuh mentah ka kum ki keli tang sukeli Jing keli ko la long no ka Jing shit ban pen touch nong no ya kita piba sedang ban yu kan te ki hap perkhat no hatar kom sai ki khun ki ti ki hap perkhat ki khun ru ba mo ki bun ki Kynthei hadu ki don bapli ki ba ong ba ya no shaka ban la ba di la di ban ya ka ba an le de ka no basniu kai ndai bun ki ba da sham Jing kan kata ka ayu bat kata ka stigma ka don ba kim ong gum nu ni ka dalong ki kwa hi ba kitip ba kin Shah ba ban Shah Kren te samantale ba ka don to social media wat mangiru mentangin Kren hang ni flatip lupa ki Jing kan tho tang ha ki Jing ayu ru ki turu di stigma am mentah ha Facebook ngar wam juk hamle chu a Facebook nama flatip ka rukom Kren pi kata ka Jing Kren ka ba tho da kan tho e ka Kynthei hadu ka Jing long jong ke ayu kai da pi ong komta ngakan mau hakapor ka ba ikong dati ya kendo itu ka Jing jamo ngi i kanya social media kum ko ini peng ki Kynthei ru ka kata namar ba karu kom comment ju kini ki brio ha social media la long no bakatu ka di karen san bakin vent ya ka anger ka jong kite ki la shupen paulut hang tu kim tip ka Jing ya chimet jong i ka long ba kom no sha e ile hakatu ka singi kom no sha e wan ndai la shu troi kata ka Jing Kren ka balong ka basir teng le ki don ki bahayeng jong i ru ki balik social media long le ran te ban pet kom tu ngatre pili pimat bahai kata pila tu bahama taba toh by the grace of God but pila shat pila klan mo songo e kata te kindiar ngakwa ban phai shi kong dating ngakwa ban kaliba hatu ka ki kita ki policy ki ba ka sarkar India lane ka sarkar jila ka lawan ra ban yada ye ki Kynthei na ka Jing Shah thombor kumba ngala Kren himo na do ni kong ba ki bun te ki ai ki balaya rap mo ye ki Kynthei ye ki Kynthei ki ban laj ni kini ki Jing Shah Banbein ken pit finda pe ko constitution ruma nadu ko constitution hi kambangi ong ma ka constitution ka diwe ka an ma jong kari ba ka jai ben riu jungi fin pi ha ka constitution nadu ka article 14 mo right to equality kala ai ba baro hi Kynthei ni sin rang yim de ban sha discriminate babaro hi mat fidi Kynthei ne petition rang ne based on sex kanu rumah kaba kaba village ban thep kam la ne village ban trei kanu ka kam ne ba village kanu ru la da haki reservation ne re mo film de ban sha discriminate based on sex baro hi ki Kynthei ba chandang kilong equal in the eye of the law ma te don bahapo don bhajrong te no
Fendi ke artikel 21 ru ko kum tahi ke artikel 15 te ngi ba ka sarkar hi hadu hapok ke constitution ru kala ai protection ki Kynthei hadu kata te bat ki baper ki bubun hi ki domestic violence act ki niki sexual harassment nang ta fendi hapok ki babun hi ki mentali ki khulung ki kena ru kapok suma kadon ka ba klan ka an te kalong kum ta ka ba mentahi ngil adon ki an borok kaditang ka jing pentrikam jong kite kumnu bangin yo ya rap ki Kynthei ken Dapi Kren kumta pila mention siya pang ka sexual harassment mo kadang katuka order ka bagi ong mo bagi every government lani private sector kidan kaman constitute dia kata ka committee mo by day bakani ka sexual harassment of women at workplace dapi try kani kala functions ba po jela jongi fi kani ka an de kadai bet ba hakinu ki organization ne ki office ne kanu ru ka ba la don hi ki nong tre shipong Shadrong mut fila lah banchna be yakani te hoy kum men hakani rumo hapo this council po mangalale ngai ibakam don te kan to ka te masan poy kum to ngala kalishwa te ngala shna but ke ngala constitute man tak layat kam to te haki hangni ru ngai ibabun hi kicaka ken kidang duna kim datip te ngatharai mat ma ka sarkar ka di ban chim kya fi yakani ba ka di ban penmi namar ba at least ma ki Kynthei ba pliru kin la te na ka Shah Banbein namar buni ki Kynthei kim nu te ban Kren kade chi sini ki ba shale ko ki tu ki jat kam em apa office ne hang ni hang te kim nu ban Kren kade te teng kita wan chingi ru ngi penchulur ke ni ki ba fidi bandir ban tieng namar ba ka de ka an ka don te man protect ipi pin tieng le yu hamba ka an kala don tingin back up mangi ru ken ngin rap la da don man ba violate mo ya pi physically ne kum no verbally ne ngin yarap ipi de ka ba mo ngin encourage ki ban ya chakmat ken lang ta ka an ka don ban ya dai ki ngong ba juti tieng you know namar ba de ban tieng tu nong le klem akor ken believe it tieng ma pi tu ba klem akor de tu man de ban tieng de ki Kynthei pat ba pli pat kum ta kum bong ikong mo ka stigma ka don ka ba ki perkhap ba on dale kum di Sha Kren Sha e hre ngong lada fidi ban yang ken haka hak mo fidi ban yang na mata jong la jong te fidi ban yang la de fim de ban tieng fidi ban expose be jo tu brio bale ka kam jaklia te ngatharai la de ba expose be kum ta te ngam tharai phi don ban ben yi phi ken henry kan jing ro bat kum ta ban ai yuru ya ki bai pat de ki Kynthei te ben chlut lang ki Kynthei ro ha te ngidon hapo ka jela jongi ya ka state women's commission mo ka bapik kirpang ni gi Kynthei te ngatharai phiru pla de we ne preng ki de khot le si ha kisnem gi balalen te ikong agnes ru income tip kham bhai kani hadu ka nu kong kani ka jing don jogani ka state women's commission ka erap na ka benta ki Kynthei kham tam e ha kishnong ki than yang kandong ka commission ki thung ban yarap ya ki Kynthei bat ki khulung du ka don jom ki khulung ka state protection child right te ki don hoi ki ba ka song ba de ki ba song hang tu ken ki long dedicated ki long hok ban trai ki don ka mon ban trai ba lada ki don ka bor jong kito kam da khlan kam da ki ong mo kam long kalong toothless kan tang ba long dei ban bu ki briu ki bada tray ke banda persang ban yarap shisha ban wat shisha ban pelong shisha ka jing jeliu kan ban yarap khnang ba kin pen i kin pej ban ai ki jing shai kumno ban wanra ka jing suk hapadeng kita ki daki wanra ki complaints shaki kan namar kin bun hi de gitu ki maintenance mo namar bun ki ba shi afoni ni shi akali ba hai ban i complain hai te la tip ban late ai bich ka women's commission tang ba teng le si ki bu brio ban pen iu tang ba long kitu kinong ai kitu ki subu ki lok kimsio ya kata ka bay bam ke namar ki diban tip ba habadon kata ka
pila yo long pila don kun pidi ben penbiang ken yaki te ga nakaliang ko commission kadi ben pej bhai kita pan bakin yo regular ya kata kan ka to maintenance jongki hoi ningkong kin wan ra shwai ta ka jing ya sup mo jongki ha pedeng Shillong te teng bade ki don jai ayu bada bakim la shu ban penia sup ken namar mo yo spoi ke jing yam te ki hap perkhat ha kata rukom ban pej bakin yo shisha ya kata ka maintenance bakitu ki Kynthei ki basha thom kinum long sakma no te namar ka commission ka long ka diban pej te ya ka bamentang ayu I don ikong yamon tu pej hi ya kata te handai bun hi se ong hi nai Kren ba ka pentut ya sarkar tengah suku hang ni hi ban ong ki brio sarkar di mangi sarkar dei mangi but ki basyong hang tu ki dei ki batray nam tajungi panon ra ita ka jing mo jing bah ka jing shngan ki Kynthei ka jing te ka commission ka long ha ka ta rukom ka di ban ong ban ai bor yangi ya ki Kynthei ti kong dei ti nama pi pila dan bat ka women's commission hakini kisnem ki balalej hadin ba ki brio ki hadin ba kini ki Kynthei ki lawan syakamat mo ban ai ka jing ujor ya ka e ka ba ki syam ha ka jing em jangki anda pila adap let's say kum ka kamram jong ka state women's commission kum oi kong let's say bun na pedeng jangki ki wan ka benda ka maintenance mo lalu jong ka let's say ki bun ki wiru halo jeng ki wiru bakin wan te ka judan ni am ka follow up na ka yang jong ka state women's commission pa dia Hakapor bangi dei bun hi kes kita hi ketika maintenance nata domestic violence kidai be kita be kami yang kamsam te na kaliang jungi do ka commission ngi arab bai ye ki Kynthei kan ngi arab ye ki kaliang da ka don ka domestic violence ru tingla syong ngila aya Kren ngila aya kanalang ya baru arngut Shillong ai kan teng pada mah ngi commission ngi syong hang tu ngi arab ye ki ruti ki families ban build biang ya ka jing im jongki teng pai ki shiki counseling teng ki counsel la di mengiru iki ngi Kren ma syapang ka family life syapang kumno ka jingi e arngot kumno ba fen pej bai ki ku un ki kiti teng yarap iki in that way ru ngi pen yarap te bun sien ru hi ki don hi ki family ki ba don ha po ka mo ban ya khlat no hande ha ka jingi Kren jingi selok ka jingi pa mengi shiki counseling e kum tulong ka yarap hati ki te ka maintenance ru kum ju ni ka jing bun ka case maintenance le tepi ti kalong ik ba ngarung Shayong ti ka ba balik kata ka jing ya khlat lok kalong ka ik ba kalong suk ba ti ka society jungi te ka suk hadu kata ba ushenrang ula be banchu penyokun ni Kynthei and then dal adab yokun ni Kynthei la shu ye be te ka commission pan ngi kum ka commission ngim la ban shu em tun ma isen e pa di khulung te teng ma ka jing ele di arngut Shillong hande ka jing e pat ka le chi ti khulung ti naka liang jo ka commission ngi rap bet ya ka maintenance bet hi ngi hot bet ki tu ki shenrang ba ngi ong bet ba si sin hi ba pila pen ka kun te phim na ban e na pila ban le ka ik kamon jo phi ha jing em re bandum maintain pa di tai khulung te kalong ke ba ka ain du kam shai ke te de hang ta ba ngi na ko commission ngi le ting e bet ba di ben ai bet ya ka bai ba ma la de barit ru ha de phi di ben ai bet kum ka ta ka mo kum ta ukpa me don responsibility ban maintain ni te khulung de ben ai bet ye kun te kum ta hi ki cases ha po commission ti kilong te koblei shibon kong deiti kapor kala anang yat dengan ngan pai bang kendat chi kong Agnes kong hatu pisngo ba kalong ka badan kam ne em ba bangin wan ra belani ba sarkar jala ka di ban wan ra ki ki program le ceiling ba kitanat ba per mo kum ka social welfare ne ki we pat kitanat ki ban pek ker pang ki Kynthei pi hatu pisngo bangi dan kam ban penlong la da awareness program le ne ban bo de ki session ha ki school ne ki colleges kuno bakin Kren Halor ba jang ka jing Shah Banbein jang ki Kynthei haki school hap sedang hap persyang ba
Nama ba Khuborjylla UI hakane pe ketinjai itu tulung. Insapira zabli haduk mentah bang patya tip ya ka ke iban mo ban pembiang ya ka ba jai ka tu. Te ki kena arif kisah elam bakla. Ki kena arif kisah elam bakla. Haduk kaput ban poi syakata ka jinja begitu. But saya itu iba syak peniap itu tulung datang news. Slam. Te kum kita haka imlang salang nim kuwa ba kinja kum kinite. But ki school hi but na ki Shillong bu da sorkar nakaliang social welfare lani nakaliang ba true nama ki kisah ba khat na ki ek shi le social welfare. Kita ban pendokam haka badai ban yarap ban yada yaki kelung kena ban iki Kynthei jinshan haka nugo but ru kanum dai kata kajing ya lakno benumlong kita masya ban pendiam da kakia baik nama ka bon hi ka violence ka wan na kita hi dalak ta ka clear ka poisak ka violence but kum kita ki kam dei ban long hak ta kom te hot pidon ko hok bandi ban dei tamba ban Khubor shabar ba de ya ka iulani hayeng ru ba pi tang ba ta ya ka tu sorkar pada kanang promote ya ka tu ter ka bang suya ha ba side by side pin kita ki awareness ya tu ba pin pada da ki tu ki ayu kam ya ha so kamwan ka ta ya balance kai Ti parok mangsa mila ajan proyek tak syaka bakut jong kini ka program kejuni ti kinjat syaka ni pelkut ni pak ban yo small ni ka conclusion na boro anu ti kinjat ni komditi kat kum kejing pet jong pi kum ko we ne pren kinang yalam balik si kum ko we ne pren kinang misat bat kum ka kebiro jong ki pun jong pi mo bat kum ka men ka parah ye ka sel hatu pismo ba ki Kynthei ha ka jela juni ka jela Meghalaya juni Hamtam hani ako. So Shillong la si Shillong shna. But ke ego Khubor ka bapiko aban ai na ka benda ki Kynthei la si ki bangat hakani ka jing sha thambor le ki bampat mo pada ban masha. Ban yo compare bat ka we ka state tengah tharai ka state jungi hi ka kham shngan phama. Tang balong kum taken. Ngimdei ban ken shngan than pat ke ibro bangin chu ya adakar long ban ya lingkar te ha ka jingim. Ngi kum ka riba ka jat ban rimma ngi dei ban nadu na yeng na sem ngi dei ban hikai ki kun ki ti kum do ban im ya ka jing im ka babet ki Kynthei ru kum ju nganong sa sien ba dapet bha ha ka yat ka yeng ha ka rem ka ben ha kum ha barok khot ki liang ken ka ba ma ngi kho hadu matang ngai ba ka state jungi ngimlat hi na kita ki jing baro ngimlat na ki jing shale ben ki Kynthei kini kita ngimdei ngamong hi ba ka taka state jungi ka shong shngan hadu kata te ki Kynthei hi ki di ban long away la de ki di ban tip hai ka surrounding jong lojong ki di ban start ha ka jing ya ka linti jong ki ka yeng ka semru kumju ka di ban pej bhai ya la ki jong ki kun ki ti sumar sukher bha yada bahai ki ma pet bha halaying hasem namar ba bun sin hi ngai iba ki kun ki kiti la da pikwa ki ba kin long bha kin ya bet kalinti jong ki kade bet nala rempe te kade nala rempe ki kmi ki pahi na yeng ki di ban hikai bahai ki te nga ka advice jong aru namanta ki Kynthei kade ba wat la da fi la don hakanu kaliang ka jing shale ben jong pi hakanu ru hayeng asem lani na kaliang jong u Samla lani kaliang jong ka kam ka jam jong pi wan chakman fim jude ban buri wat le ran hiru namar ba pi yeng hakanong rim ka ba pi le amdei tangela dia ndre namanta ki beiru ki Kynthei ki pasha Banbein te tangkata hi kublishbon sa shitong agnes kadin Kom kowe na rin kinang 3 months mo ba ki balaya gun kis na mabay day ba kani ka jing 3 by day ba kani kalan tika ega jing mat ko pa on ay siya ka sorkar na niya siya kinang pet jani ha kani ka por ka bamenta
ba Kumno ni le ban Diengkhong ya kan ka Jing Shah Banbein jadi Kynthei kan ka zona jadi Ke ngala ke ai bangan chuang kalong ba ai ka hok da ka ba kloi kin bu jing shania ki pai ba kam simpor da ki mon da ki don ka mon ki la hi ban pek ba da don ubat khombor hi khmi wut le wut pendap wut shisnem la be tang ba wat pen slam pi pen slam kini kinang yo kinang shengan kinang kelalong cancer kanang nang pur kinang klan but ha kini ki singi piu hi kumno itu kitu arngut NEHU ki Shah hit by daka jingnya kali kumtu la di la kat tu but kataru ha ka campus jong ka NEHU but kini ki ba kila dai ban la da bin king ka sarkar ban ong ba kum kini lelei dai hi ru ban like deal nang ba kan long ka jing snang ken mo kata ka yu ba kinum kin su thu ki wei kin tiang ken ndai supalai subu la palai no hi tang stio arteo la palai no hi te kini kinang slu su kinang yu su ken te jing sngan hangi hi ngidon ngila ban yo jing sngan la dang ya teli lang ya buram i wei but ni song ni respect iwe hakata ka rukom ka ban ya buram khalam da ya ong ba o phidei shinrang phidei Kynthei buram ya ki Kynthei khamtam ba ki de ki kmi ki de ki para jong phi ki khon jong phi ki imlang hangi bat ni bat ublei uklam thau tang iwe ne yu thau ya baro bat Kynthei bat shinrang bat ikibrio u thau yangi bangin ya ya nginya sa ha ka jing baha bat ngi kwa ka jing shngan bat ka jing baha ha ka imlang salam Kublai Shibun Kong Agnes ya kitu kimat pusan bat ke jing ya selok bat khamtam ke ba pi ong mo bangi ngi don kam shisha ban ka an do ka di ban long ka ba king kanang ba kum kitu ki bale kitu ka jat kam kinum yo bil kloi namar lada utu ubriu ubale kitu ka kam le si yo bil kan long ka jing sneng bat kan penting ki beru ki banyak kali ha pen ka jing shong shit bat ka jing buat mo ka jongki ti ngi la poi sha ka bakut jong kan ni ka jing Kren jongi but sashi sen par ngai kublai ye kong Agnes Jing ibala pelat ya kapor ka bakodor ka jongpi ban wan shakani ka program ka jengi banya peliu jengmut bat komjuru ban ai ki sembo perkat bat ya kimat pusan mo habai de bakani ka phanga bangila bu kublai Shibun Kong bat ngiket bok ba pendang shat nang klan ngi ai kublai ru ikong de ti majau ibawat hapren ka jingbun kam jong i kom ko wei ne preng kinong elam henre ila ai kapor ke jong i na kabenta jongi ban Kren hakani kapor na kabenta ban rakhi yakani ka sngi ka bala tip kom ka International Day for the Elimination of Violence Against Women kublai Shibun Kong deiti ban ngakit bok e phiru ba pinang jam chu shaprang bat khamtam e bakum ko we na kinong hilam pinang la ban le bun ki kam ki ban kintiu ya karoi ka par ha ka constituency bat kom ju ha ka jalahi baro ko we tisa shi sian pat na kalyang jong ka Deep Jyoti India Foundation haringkat ka jinges no aktilang bat ka donbosco media network sa shi sian pat ngi ai kublai pi baro ki parlo ki bapet bat ki basngap yakani ka program but ngakwa ru ban ai kublai khamtam e ya kitu ki ba palat ya ka por jong pi ban pet na du basdang hadu bakut jong ni ka program bat ngi scam bakani ka program kan yarap Shibun ya pi bat kan le se khamtam e na ka bandai kitu ki Kynthei ki bangat ha pring ka jing Shah thombor ba ka jing Shah Banbein kani ka program ka de ka ba ka ban plelat plelinti pili asi bepin wan shakhamat haba pingat ikum kini ki jing Shah thombor ti kublai Shibun ya piru bat habangi wan ra e kani ka phang kamut bangi la bangi wan ra ke ni ka phang le sikhin na ka banda ki nong pet ki jongi kamut bangi wan ra ke jinga per ha presentation rang mo handre ka ni ka jingwan ra jingi ke ni ka phang ka long shibenta ka jingra ki ka International Day for the Elimination of Violence Against Women but ni shem ru ka ni ka lat ban ai ko ble ki tu baro ki riush ki shinrang ki rang ba ki bela ya da berbona ka benda ki Kynthei but ki bela long shisha uta upaya ubas kem na ka benda ka yeng kasem but ubala pet ubala kit ubala ba ka yeng kasem but yakum juru ya ke emnang ka salang hite sa sisen pat ngi ai ko ble pi baro but menta kom ni hi ngila poi sha ka bakut but sa sisen sha bangin penkut ngakwa ban kintu ye kinong pet jengi hakani ka channel subhaba pin share like but subscribe ya ka channel jong ka donbosco media network but kum juru ba fin follow but like ya ka page jong ka Deep Jyoti India Foundation kublai Shibun ye pi but ubleon kut khulang ngi baro